Ka Khasi Student Union, KSU Laitkor Unit ka la ïoh ban plie paidbah ïa ka jaka saitjaiñ ha ka dong rngi jong ka shnong Laitkor ha ka 21 tarik Nailar 2021. Ïa kane ka jaka saitjaiñ la plie paidbah da u Bah Lambok Starwell Marngar, President ka KSU, ha ka jingïalang Bah Frederick Kharmawphlang, u President barim ka KSU Nongthymmai Circle, Bah Arun Mawri, Chairman ka Laitkor Dorbar Pyllun lem bad kiwei pat. Bad nga ngeit skhem ba kane ka dei ka jingïatreilang jong iwei pa iwei ki nongshong shnong, naduh ki rangbah shnong, ki rangbah dong, ki secretary shnong, ki seng samla, ki seng longkmie. Bad nga shem ba kane dei ka teamwork bad ka jingpyrsad mynsiem jong phi ba ki shnat treikam jong ngi ki lah ban leh ïa kane ka kam. Hapdeng ki jingïaid lynti kiba pher bapher, kiba kum ka seng ryngkat bad ki shnat treikam bapher bapher, ngim shym la klet bad ban phai khmat ïa ka imlang ka sahlang. Ngi sngewthuh ka khia ka lyngkor ba ngi kit haba ngi tynrong ïa ka kam ha man ki khep. Hynrei ngi shim pat haba ngi sdang ban tynrong bad pynkhlaiñ ïa ki paia ki mawkhrum jong ka jaitbynriew, ngi hap ban sdang na la ïing. Bad dei la kata ka nongrim ngi ju pynshlur bad ai mynsiem ïa ki samla, ki shnat treikam bapher bapher jong ka seng, ba kin don ka jingïatreilang bad ka jingïajan haduh katta katta bad ki nongpynïaid shnong pynïaid thaw. Namar ngim ju kwah bad ngim ju pynshlur ba ka shnat treikam jong KSU kan long ding pynkhiang ïa ka imlang sahlang ne shnong na thaw. Hynrei ngi kwah ba kan long ki dei kita ki samla kiban ai ka kti kamon, ka kti kadiang ha ka imlang sahlang, khamtam ha shnong ha thaw, ban peit kyrpang ïa ka jingeh jong ki nongshong shnong, ki kup shiliang, ki sem shiliang, kyrpang ruh ban ïakhun pyrshah ïa ka jingsniew, ka pyrshang ban synshar, ban knieh jingthet ïa ka lawei jong ki samla bad ki hep ki barit. Haba nga kren ïa kata ka long ha kine ki sngi ki ïa ki ma ngi im ngi tyllun ha kane ka spah snem ba 21. Ngi nang khmih lynti ba ka jaitbynriew ka nang kiew ha ka jingnang jingstad, ka jingtip ha ki pher pher ki bynta. Hynrei ngin ym lah pat ban len ha kine ki sngi bad kane ka juk ka ïaid ryngkat ryngkat bad ka jingïaleh ha ki khun samla. Ba kata ka long ka jingsniew ka pyrshang ban jop ban thied ïa ki samla kine ki sngi. Kawei na ki daw kine ki sngi kiba ïakren bad ka jingtieng, ka jingsmiej, ka jingsngewsahnud ki kmie ki kpa ka long ka jingsynshar u drok ha bynta bapher bapher. Kata ka dei ka jingpang kaba ngi hap ban pyrkhat thymmai kum ki samla, ki longkmie, ki seng samla nangne shakhmat. Ki dong bapher bapher, kam dei shuh tang sor Shillong. Ha ki district bapher bapher kine ka jingpang ka sdang ban par. Lada kita ki samla ki ma khmih lynti ba kin long ki nongpynïaid ïa ka shnong ka thaw, ïa ka it ka hima, ïa ka rukom synshar ka khadar ha ka jylla ka ri bad Ri Hynñiewtrep baroh kawei, ki khyllem noh ha kum kita ka lynti, shano ka lawei bad ka lashai jong ka ri bad ka jaitbynriew hadien habud. Ka don ka jingartatien bad ka jingsngewsyier lada ngi phai sha ki bynta bapher bapher. Ko ki para ri, ha kum ri khyllipmat ngi sngewthuh ba ngi tyllun ha kine ki ïa bad kine ki sngi bapher bapher kiba ngi ïaid ha kum mynta ki sngi. Kum ka seng, haba ngi kren bad ngi pynsngew ïa ki mat ki jura bapher bapher jong ka jaitbynriew, khamtam jong ka jylla baroh kawei. Haba ngi kren shaphang kata ka ILP, haba ngi kren shaphang u pud u sam, haba ngi kren shaphang kata ka education policy, ka sport policy, ka jinglong transparent kum thungkam thungjam. Ngi don hapdeng jong jingïakhun bad jingïaleh na ka sngi sha ka sngi. Ngi dap hapdeng jong jingshah tynjuh bapher bapher. Hynrei ngi ïoh mynsiem pat ban ïaid shakhmat ban pynsngew ïa kita ki mat ki jura jong ka ri bad ka jaitbynriew. Dei lyngba ka jingpyrsad mynsiem jong ki longkmie ki longpa na ki shnong ki bapher bapher.